Katma po yeng kabalaki agari Sudan kadang yai peteng hadu menta kampat kut setia lane jajai no. Nagadau katma basirkai bun ki bapang basitom kisu yap kordet kem depor. Namar gajing bambiang kabam gadi kasumar sukher kijing bambiang kitawai dasin. Katkum na ki report balayo lom lapan bena bahagan ne katayo baladep kumbakhat lai ngut ki khna kala khlat bala suba badai na jingpang yang perset. Namar ya menta ujur bhau nem yang perset lane misil hai tu jaka sa sipor lane ki kem bapen sa ikanong petwer kari Sudan. Ki doktor jong kari Sudan ki ong bala suba bau ne yang perset bar gajing mabiang kabam gadi ya ki khna kade kawai ne ki dau bar gajing e ha gajing koi jikia. Shushu apo Twitter akau jong ka Medicine Sans Frontier MSF kabadan jaga khna trekam po kari Sudan laong baga Sudan kalayo jing tip babun ki bre kula petwer no na negari. Kumbak khandai tli ki kam lapan biang na kamta ki pheu hajar ngot ki khulung khna bar hai ki ne khambon ki degi kenthei nadu kan riu tarik hadu ka arp new tri ujileu ki International Medical NGO ki lapan tep ba arspa arp lai ngot ki khna ba ai gajing sumar la suba ba dei na unyang perset laong ru bah nyu pa ar ngot la khlat bat khalai ngot dei ki khulung khna kini ki NGO ki lapan tep ru ba menta ubanai lai hajar shispa sau sanut ki nongpang la ai jing sumar tang haki arp ki jaka sumar kalba ki breu kitang wan kata jingdawa ban penboni ki nong treiru kadawa bha ki injection kabam gadi ki jakasa ki jakalik sabar ki dei ki baduna bat ki badan kambha na ka banta ka jingkoi jingkhia khamtam ki khulung khna ki badan ha ki nikam keladon ru ka jing beniau ki bapai ki bakhmi ha ki nikam namal ka por slap ru kelas dang yolese ka jingpang waterborne disease bat malaria ki jaka kan sakeu ba sakta ru ya ki babun namar kelade ke por slap kane ke lapen kuslai sibun yo bahkan keta sa kini ki jai jingpang ya ki khulung khna kumju ik belahe alasan ru katkum na ki data belayo lum na ka IOM jong ka UN Migration Agency layathu ku ba r.pra million ngut ki breu bala phedri na ka daw jing hiar thma po ki r ki kinhun ka Sudan Armed Force SAF bat ka paramilitary rapid force RSF kabala sedang nadu khat santri uyayong hadu menta susu layathu bada ki phaulak ki breu kala phet sakma keleng bandru phaulak pat ki breu ki phetwer sektor ki we pat ki ri ki badan marjan bat kari Sudan